To ngin ïa mih paidbah. To ngin ïa mih paidbah. To ngin ïa mih paidbah. Ka Voice of the People Party Mylliem kan pynlong ïa ka jingïalang paidbah ha ka 20 tarik mynta u bnai ha ka por 7 baje mynmiet. Kane ka jingïalang kan long ha Umlyngka Mission, Rai Madan Football, ha kaba yn don lang ruh i Kong Aibandadin Lyngdoh Nonglait, iba long i kyrtong jong ka party, bad kumjuh ruh i don lang u Bah Ardent Miller Basaiawmoit. Kumta na ka liang ka party ka khot kawei ïa ki paidbah ban wan sha kane ka jingïalang, ban sngew jong ki shkor ïa ka jingpynshai ha kaba dei bad ka election MDC kaban long ha ka 21 tarik jong u bnai ban wan. Ka VPP kan ïai im slem. Wat shu hun.